Ka jingpule na ka kitab u Jonah nongïathuhlypa, ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 17. Ka lynnong ba ar, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 10. Ka ktien U Trai ka la wan ha u Jonah, u khun u Amitai, ka ong, to ïeng joit. Khie leit sha Nineveh, kata ka nongbah bakhraw, bad to kang pyrshah ïa ka, naba ka jingbymman jong ki ka la wan poi ha khmat jong nga. Hynrei u Jonah u la ïeng ban phet sha Tarshish na khmat jong U Trai. U la leit hiar sha Joppa, bad u la shem ïa ka lieng kaba leit sha Tarshish. Kumta u la siew ïa ka bai lieng, bad u la kiew ha ka lieng ban leit bad ki sha Tarshish, khnang ban jngai bak na ka khmat U Trai. Hynrei U Trai u la pynkhih ïa ka lyer kaba khraw duriaw, bad la don ka eriong kaba jur halor ka duriaw, haduh ba ka lieng ka la thap ban pait. Te ki maji ki la sheptieng bad uwei pa uwei u la kang sha la u jong u jong u blei, bad ki la bret ïa ki jingkit kiba don hapoh ka lieng shapoh duriaw, khnang ban pynsting ïa ka na ka bynta jong ki. Hynrei u Jonah u la leit hiar sha ka bynta ba shapoh jong ka lieng bad u la dem thiah, bad u la ïathiah lyngai. Kumta u rangbah jong ka lieng u la leit sha u bad u la ong ha u, phi mut aïu da kaba leh kumne? Phi uba ïohthiah, khie joit bad khot ïa U Blei jong phi, lehse uta U Blei un isynei ïa ngi, ba kumta ngin ym ïap. Te ki maji ki la ïa ong para ma ki, ale to ngin ïa khalai noh sip khnang ba ngin dup tip na ka daw jong no ba kane ka lanot kan wan hap halor jong ngi. Te ki la ïa khalai noh sip, bad ka noh sip ka la ngat ha u Jonah. Hangta ki la ong ha u, ha ïathuh ïa ngi dei na ka daw jong no ba kane ka lanot ka la wan hap halor jong ngi. Phi trei phi ktah aïu, bad naei phi wan? Kaei ka ri jong phi, bad phi dei na kano ka jaitbynriew? Te u la ong ha ki, nga dei u Hebru, bad nga tieng burom ïa U Trai U Blei ka bneng, uba la thaw ïa ka duriaw bad ïa ka ryngkew. Te kita ki briew ki la sheptieng haduh katta katta, bad ki la ong ha u, kaei kane kaba phi la leh? Namar kita ki briew ki la tip ba u la phet na ka khmat U Trai, namar u la ïathuh ïa ki. Te ki la ïa ong ha u, ngin leh kumno ïa phi ba ka duriaw kan dup jai jai na ka bynta jong ngi? Namar ka duriaw ka la nang khidiew shuh shuh. U ong ha ki, shim ïa nga bad bret ïa nga sha duriaw, te ka duriaw kan sa jai jai na ka bynta jong phi. Naba nga tip ba ka dei namar jong nga ba ka khih kat kane ka eriong kaba shyrkhei halor jong phi. La jar katta kita ki briew ki la khawa dukhi dukhait ban pynpoi ka lieng sha ryngkew, hynrei kim lah satia, namar ka duriaw ka la nang khidiew shuh shuh pyrshah ïa ki. Kumta ki la kang sha U Trai, ngi kyrpad ïa me ko Trai, wat shah ba ngin ïap na ka bynta ka jingim une u briew, bad wat pynkit pap ha ngi ïa ka snam ba lui lui. Namar ma me ko Trai, me la leh kumba me la mon. Kumta ki la shim ïa u Jonah bad ki la bret ïa u shapoh duriaw, bad mar kumta ka duriaw ka la jem jai na ka jingkhidiew jong ka. Te kita ki briew ki la tieng burom ïa U Trai haduh katta katta, bad ki la tyrwa ka jingkñia ha U Trai, bad kita smai artat ha u. Te U Trai u la hukum ïa u dohkha uba heh ban nguid ïa u Jonah, bad u Jonah u la sah ha ka kpoh uta u dohkha lai sngi lai miet. Te u Jonah u la duwai ha U Trai U Blei jong u na ka kpoh jong uta u dohkha. Bad U Trai u la kren ha u dohkha, bad u la pri ïa u Jonah ha ryngkew. Ka ktien jong U Trai. Me la sei ïa ka jingim jong nga na ka liewlong ko Trai. Nga la kang sha U Trai na ka jinglanot jong nga, bad u la jubab ïa nga. Na ka kpoh jong ka ñiamra nga la kang, bad me la ïohsngew ïa ka sur jong nga. Me la sei ïa ka jingim jong nga na ka liewlong ko Trai. Naba me la bret ïa nga sha ka jingjylliew, shaduh ka dohnud jong ki duriaw. Bad ka jingshlei ka ker tawiar ïa nga. Baroh ki dew jong me bad ki phyllung jong me ki la tyllep ïa nga. Me la sei ïa ka jingim jong nga na ka liewlong, ko Trai. Te nga la ong, nga la shah bret na ka khmat jong me. Kumno kein ngan khmih biang ïa ka templ bakhuid jong me? Me la sei ïa ka jingim jong nga na ka liewlong, ko Trai. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 25 haduh ba 37. Ha khmih, uwei u stad aiñ u la ïeng ban tynjuh ïa u Jisu, u ong, Ko Nonghikai, aïu nga dei ban leh ban dup ïoh ïa ka jingim bymjukut? U Jisu u la jubab ïa u, La thoh aïu ha ka aiñ? Phi pule aïu hangta? Uta u briew u la jubab, Phin ïeit ïa U Trai U Blei jong phi da ka dohnud jong phi baroh, da ka mynsiem jong phi baroh, da ka bor jong phi baroh, bad da ka jingmut jong phi baroh, bad ïa la u para marjan kumba ïa lade hi. Te u Jisu u la ong ha u, Phi la jubab ïa kaba dei, to leh kumta bad phin sa im. Hynrei ma u pat ba u kwah ban pynksan ïa lade, u la kylli ïa u Jisu, Te uei u para marjan jong nga? U Jisu u la jubab, Uwei u briew u la hiar na Jerusalem sha Jerikho, bad u la ngat ha kti ki nonglute, kiba ynda ki la lute ïa u bad ki la shoh ïa u, ki la phet noh bad ki la ïeh ïa u kum uba ïap. Te ka la jia ryngkat ba uwei u lyngdoh u la leit hiar na kata ka lynti, bad haba u ïohi ïa u, u la ïaid la ka ïaid. Kumjuh ruh uwei u Lebi, haba u la poi ha kata ka jaka ba la ïohi ïa u, u la ïaid la ka ïaid. Hynrei uwei u nong Samaria katba u dang leit, u la poi ha kata ka jaka ba u don uta u briew. Bad haba u la ïohi ïa u, u la sngewsynei, te u la leit sha u, bad u la spaiñ ïa ki jingmong jong u, u da theh da ka umphniang bad ka waiñ. Nangta u la kyntiew ïa u ha la u kada bad u la ïalam ïa u sha ïing basa. Bad u la sumar sukher ïa u. Ha ka sngi kaba bud u la sei 2 dinar bad u la ai ha u trai ïing basa, u ong artat, To sumar ïa u, bad kat kaba phi pynlut tam, ngan siew ynda nga wan phai biang. Uno na kine ki laingut phi tharai ba la pyni ba u long u para marjan ïa uta u briew ba la ngat ha ki nonglute? U la jubab, Uta uba la leh isynei ïa u. Te u Jisu u la ong ha u, Khie leit bad to leh ma phi ruh kumjuh. Ka Gospel jong U Trai.